Ki lok ki jor ki kha ki man kat wa kut wa ro dawan. Le la le la le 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 le. Hello 拜拜，各位观众朋友们，boleh dah bapi ya khatnap. Abang ide prakasi ru phedang ya khatnap sa. Bang ayo I bagi bapi video jangan gede digi hajar. Hendrai ki subscriber pat ndon digi hajar. Tegum ta subscriber ru gede bandon ni hajar am. Tegum ta kerpat ya phi mapin snop ha ban ya subscribe. But ke wero nga ai kublay ning kong ya gito ki bala subscribe hagane ga por. Kublay chibon ya phi gito ki bala subscribe ublay kur kui phi. But udang kintiu ya phi hai kiliang baro jong ga jim jong phi ba phinyo kata ka laway ka ba pranai. To mentang ni poi cha kamat ka badon kam. Suggestion pat ba ki kun ga briu nya trap nga ai kublay phi kene ka por nga pyang song ba phi sa kene ka YouTube channel unong lam ktin. Ta kowe nga kwa panong phi ba belai phi ya khapnap haba parakhasi phi khapnap ban ya subscribe kamdon ka jing dunong jong phi ka batang su ai tak tang press hangto ka subscribe te belai phi ya khapnap parakhasi phimne khapnap ban ya subscribe ka agin sisa video ke ki bapej ki video ki donda ki hajar andrei ki ba subscribe ru ki dei bandon ki hajar ke te wore khapnap ken parakhasi de ya subscribe ya kenang ba bangin ya kentiu iwe bat bangin ya pheliu jimut iwe tenga ga jimut nga ga banga kwa ban pesat ban pheliu chepi ikon ga briu nya trap ga dei kumna pek kalong kumne phi mata ga ne ga rikasi jongi ru ga dei kumha gito ki por gi jong u jisu hita kidon ki farisi bat u jisu ki farisi ki ong ma gi dei ki nong yalam ki briu jong ublai ki kam alaje ba ki dei gupta tu jisu udai khun jong ublai indrei ki percaya upat belai ta ki ele percaya u klem bakla da u klem ajing syau klem ele percaya ki ka kam jong ga dei ka ba ukren ni jing sisa u ya lap ya kata ga hima jong ga jing sisa but u penkhia ule iki ki ba bhatam Hendrai kine ki farsi ki bakam bagi dei ki bru jong blei ki le persai wo te ki pat ki dang ya bot ya jisu hadu ba ka poi to ko por ba ujis ha to ko por ba ki don gitu ki pat ba ki ba la ya wan san hajar ngutang ki ramba plus ki samla ki kena te la banong kat nongut re tangirang ba san hajar te jisu ula psai ki tang de gi santli ki kubat artli ki dokha te gine ki farsi ki haba ki yo iya kata bagi pat ba ki le bot yu ki le nget yu ki le shania yu ki le it yu kumta ki sedang ban watlat kumno ban peniap yo no bro to belai ke ba penlong ki ba kin wat ya ki lat ban wat daw wat dong ban yo ban peniap yo kedai ga daw kedai na mar ba ki shifting ba yo kin do no ya ga bor ha ga kti chongki yo ba ki pat ba ki nget chu ya ki yo ba ki pat ba kin bot
kinget yaw ne unong yalam ubusisa te gumta ki penbam pisa de kilet ban penbam pisa ya ki senrancong nganget pipiti bam utau ba bam pisa dewe to piti bam bau judas ule dino ialau kenra ule dino iau tau nong yalam jongu dagi lai peu teli kisbai rupa bat kilakem ya ujisu kilarai penrem u klem gano gadau te hagini sngi ki ba menta hangne hari jongi hari kasi jongi ru ka thap long gumta ki mi gine ki parisi ki bakam bagi dei briu gijong blei ki bakam bagi dei kita ginong yalam ki ba yalam bakala de ki ba snutu bakala ye ki pat ba nama ki yo i ba ki pat ba kila sedang banget ya une unong yalam ubasisa rijongi ngin piti bitam ngin piti am unong yalam basisa hapo ne geri jongi imdei bangi kwa ban ong bangin suk kwa ban penkran jubor ya ubriu dan bangi kwa ban yero klumar ya ubriu Andre de damar bangi bisar ya da gajinglong jim jongu ikmi sa gajinglong jim jongu ba ude ubriu basisa umde ubriu uba ichpa umde ubriu uba kwa bor ude ubriu uba it ya gajat benriu amar ba uba it jat benriu uta ude unong yalam basisa ngayo igumta kibriu kila ban kentho kila ban kren kumno kidau kumba ki farsi ki kren yo jisu kyong ba ude uba kren ben belei uba kumta habban peniap yu habban sa nap nai u te ngayo iba kibriu ki ya kentho lak phaujat ya iba arden ki persang ban ya lambakala kumba gine ki farisi ye lambakala te ki pat ba to por tengah pat ngabisari ke jikim jong iba arden nadu ba isdang bandrung sa ke politik mensuat ngam itui ka nga tibi nadu ba ila job MLA nengkong bat tersiter bar marbangas ngap bagi briu kijo itu kana bas pang tau arden na bau de briu ba slur de briu ba yang hagajing sisa tengaru ngade unong bodu besisa nga kwa ngilidar giba kum kita ki besisa kiba ong ya gabali gadabadai gabali kiba ong ya gabayong gabadai gabayong te kumta namar ba ngiru ngi ite gajat benru tengi kot bor ban long kita ginong yalam rengi don kam mi ginong yalam besisa tengi ngi kimi nang nongin yo utaw nong yalam besisa bangin ya ai ketiga diang ban ya kersan ban ya support naga benta ban yalam mi gajat benru naga benta ban rat dengkong ya ka jersey naga benta ban penimpat ban penbahapat
ban pen keladur. Ban pen impat ya kebor jong upai ba. Ban pen keladur ya kesensar kadar. Bahkan long ke babek ke sisa. Bakam day ke ba no siliang. Bat ban pentemai. Ya ki baladuno. Kumta omban se. Gini kisngi giba menta. Namar bangi yo i bagajaj penriu gajangi. Kaladon hatmir. Ngiyo i bakala jan ban syak telep. Nong we nong ar. Ni don kam ban yami sekmat bani kersan lem. Ya una orang ba. Bengin yo biak pat sejisin. Ya kata kahok jong upat ba. Tengi ngimi sekmat agaban ni kersan lem yai. Tegum tang kerpat ya ki kun samla bat ya ki rangba kentai bat sinrang ikun gebri uhnya trap. Pimdei ban ya syak penbikai haginia ibemnon nongrim. Don mano persang ban pensoy pi ban elam makla pi pidei banda bisar. Pidei banda pensong nongrim. Nyimdei ban yabit. Nyimdei ban ya le klumar. Nyimdei ban yalong kum u judas ban yabam pisa ban yeset kela. Nyidei ban long utau judas uba bam pisa. Hindrei. Nyimdei pat ban long. Ta u judas uba set kela. Yala u nong yalam sisa. Tang kumta kublai sibun ki pai ba kublai sibun blai kurku kurdo ipi todang ya cai ya klain dang ya kamai ya gaji dang ya roy dang ya par kejat benriu nya trap sajin kan kirasong kublai sibun kublai si jarmo.